jing ye kendu jing jing ipat ba na ki than nong kondong ha ka bai dei bat ka yat ka yang ha ki linti ki singken hi kham tam hi ki benta ba pher jong ko West Khas Hills kam shim la pat kut satya hendrai jan man la ki jaka bat ki dong ki babun ki surok lani ki linti ki singken ki la shusha khun swat bat ka ne ka penlong le se ka we ni ki daw ba jong ka jing hiar ha ka yo ka kot jong ki pat ba nomor kumbo ong ba ka surok ka dei ka budlum jong ka yo ka kot ka surok na pathar len dan sha penrot umtro ko dan khat pra kilometer ka dei ka we ni ki surok ka ba ki pai ba nong shung nong ka te ka than menta ki ma de ki jing ha ka yat ka yang kham tam ha ka pang ka shitom nomor ka jing nang sneu jong ka te ka surok ka ne ka pawru ha ka singi balang jong ka tayo hadien ba ka seng new trap youth council mairang circle kala penlong ka jing le jurep ka te ka surok hadien ka jing ud jing nam jing pai ba ka te ka than bad ha ka ne ka jing jurep jong ka te ka seng lalap ka jing shisha ba ka te ka surok mentak la dan ha ka jing sneu ku bla penjenjar ka yat ka yang jing pai ba kham tam ki kaliret usordar ka snong nong se ba kisol prang singi kharsen teu habai kran na ki nong tho khubor ula pen paw ka jing sngo khia ka bjur ya ka jing sneu jong ka te ka surok bad ula pen pawru ba ka jing sneu jong ka ne ka surok ka deru na ka daw ba ki ni ki snam baladap ki babun ki trok ki deuyong ki la yat na ka te ka surok ka bla pen long ya te ka surok banjat shushu ulong ru ba ka ne ka jing sneu jong ka ne ka surok kala long shisha ka jing penjar ki paj ba nong shung snong ka te ka than ha ka yat ki yang kat ba na ka liang jong samla McDonald nongrang president ka seng new trap youth council mairang circle ulong ba ka seng harkat ka jing trelang bat ki unit jong ka seng ki badan na ka te ka than ba da ka ne ka jing jurep lalap ba nadu na pathar lendan hadu penrot umtro ka surok kala long ka basneu hadu ka takata do ka badang siang ningkong tak menta ka sin baningkong tak kadau ka surok kala nangam bat menta ka surok kala sniu hadu kan ne te kali kawan ki kala long ka ba kalong ka bajanjar khamtam ki kaliret ka jing sniu ru jong kane ka surok kalong ba men hakatu ki snem baladap ki labun ba ki truk ki bawan ki doyang na kane ka jaka te kala penjat sisai kane ka surang bat menta ka jing janjar kalong na ka banta jungi ki shnong ki basa sikane ka dong ka thany nadu na dongki ingding ando patharandan ka umpadam sodadak seleba so jarang nongse ki bayat lenti na kene jaka ba mentang I bakala nangdu pi barok ki paiba shnong ki sakhi ya kane halada pi lada ki yai shlong ru hadu ha khatnyo ka surok kala nangdu chate siliang ka jaka jong karib hoy ru ka surok kala sniu hadu kata kata lada ngile chodong ki ingding ru ka surok kalong ka basniu te na kalian jungi lada long ka bala kum ki sordar jong kene kasdong ka thany bangin ya kerpat chaki briu sarkar ban page khamtam ya ka PWD department bahkan bo na da keno ki kenja scheme ban repair ya kene kusurang khnang ba kalai kawan jong kini ki briu ki basa kene ka dong ka thany jungi kene khamsok namar hadu mentahi habang idan keno kapang ke sistem habang I phone ya ka 108 ke badan sakate ke than khamtam ka ribhoi bangi jan bat ka omsing PHC CHC hitai kimtre shu banwan chakane ka dong ka than jungi bitang shu ong phisa chno isa nokse isa so jarang takata kila thut banwan mar ba ki ong ka surok jong phistu kalong ka basneu hadu kata te banwan ru ngintre banwan te lada phidon keno ke jing sistem ke jing pang pihak baik banwan penkam satai siliang jong ka wa umtro hading kata ki sa sim ya ka bha ka banta jong ki henrei banwan chane jeka jungi ki ong baik ngimtre banwan namar ka surok jong phistu kalong ay ka basneu menta ka sngi ngina pelong ya ka jing jurep kalau jong khmat ha ka bi dei ba ka jing sneu jong ning surak bat ngila I bat ngila lap hi dak jong khmat menta ka sngi ba na dun te phalandan hadin ne po rut umtro ka surak la sneu ba palat te hadien bagi pai ba kila ut lawan ut singi kum ka seng te alor ka jing sneu jong ning surak ha ka bi dei ba ka ket ka ba ha bi dei ba ka pang ka stom ila jenjar ba ki pai ba jong ning silang kris ne ba kin lek namar kidon gini po nokse so jarang buning teng ti phun ya kawan juri nang tai na po sending banwan ban syaw ya gini ki nong pang le ka wan juri nang tai ru kam sim la tre shu banwan ma blei ki pen paw ba ka jing sniu jong surok mut ka kali kam lai shu tine ka liang ngajong ni kum ka seng ni ngis ngok ya ha be dei ba kani te ki ba dei nang te na po padam ru ki mo ban le chepo PC dokeng ding te ru bun teng meneng ina lap bang ina yo sngol jong ki skor ba ki nong pang teng ha ba ka dur ka di steng nanti na ma bak snip la surok teng ha ban yai ka jat te kalong kai ka bang ngimla ban priang ba kum ka
senghi nama balai hakani ka konstituensi ki surak aman ki jaka nong gendong bomut kilai bagi surak ki basneo te kum ka sengin salai bandawa na ki bor badi pek kamtam nom mat pai ba ka jongi MLA bolong ka juk kopor minister ba met ba lendo ba kum juru ban kerpat ye UMDC ba scam renang ba kin nyarap lam ba kamtam ngin salai bani kendu ban bu ka chiti hapok ketenat di PWD hang te pok mairang bandawa na executive engineer jong ketika PWD ban de ban bu no go scheme ban repair ya ni surok kenang bagi pai ba nong lek nong wan kin suk hakabe de ba ka lek kawan